Saya sempat ipi bro kami masuk keman ti mentah kami kejeng puli kadai hina kitab hawar namar ba na kitab hawar na kalnong ba arpunyo ti ki baro kiba habang tuai ngakerpa i ublay ngapan hukum ublay kat ba open i haka kejenget kejonga ngapuli kata ti kampun sien hi mabun hi kinong pet mat kinong comments lani kiba klam shona perkan ti ngaju ong borobor kabaha banai pe namar kejenget hi kadon hala kejenget handai ke kebanga nganget bet ba kadi kejengla kejong ublay kata kadi kejenget kejonga ti manta hinomla banle ban kam lada pi perkat ha kejeng seng ustad beriu no ladi nei kan ong ye pi yela dia kan penki jingmut lada pi chania be tang ublay ban ye ki jingle ki jingkam jong pi lada pi kim step pi kloy ban aingu aidam yu ublay ban it ha ublay ye ki jingle ki jingkam jong pi ngit scam ba kata ka kam ka jam jong pi bar khot kan bet kan biang ti min mi atru shua ba pila de tre de ta shua ba fin bam fin di ti borobor hi kade kerukom ban aingu aidam shua yu ublay kanang ba unda undri unsumar sukeringi habang indang yu athia hakamir kayong hakamir bedum senya ti kumta halaki sngi lada pidon hajing tre jing ta akhlaw tap lani hayeng sem tentang hakaliur hau eryong haka eryong haka slap akali er ti ban laj naki kijing mensaw ti syania ban set ila dia hau ublay ti kani kade kerukom kaba kikpa temen jungi ki julie lani kikmi temen ki julie lani kikini temen ki julie lani ki riurang ba jungi ki julie ti kai kaba ngim semlap pai shoublay kai bat kejinget jungi kaba ngisa elam bakla ha kita ki brio ngan ong ipi kiba kumno kiba sa elam bakla kiba yalam bakla yang ipi namar dei kejingbiet hi nala dei hi ba ki brio kisala ipi ban yalam bakla da kaba pisania a ublay lane pi benset ilari tang ha ublay nei ngan ong ipi kikam kijam kin bet lut plon nak benta kejing imjungi tenre balei ba ngan ong ipi ba bun hi kibriu jungi kimpat songthu ngayu i ba teng nda kir arang ba aru ban ha ki kenthai lei kamdon jumut kira arang ba briu ru kinang keren bi ya ke nei teng ngas ngo pu samrki ti mentak sngiru ngadang sujan iwan iwe ikon iong hana haka rwai haka shat haka timsi ti ngang ong ipi nga ong ye ita ibrio ngong long beliu pan pisngau kumno pan ka kejing bisar jongpi yong banga ile ran ngong kumno phile ran ma pi habanga ngam le ran yong hana bo pi pong tang sangkara ngong balei pi pada pi mele ran ya ba pi kam ya usumbai jong orang ba aru ba ka de ka kur ka ja jong pi mele ran pi mele ran ti kataru im sngotu ora ngong ngai pi nga ong ye tai kong ong ye pi mo nga ong ye tai kong ken nga ong ye pi ba mentale ikatule kadi kebanganang syat tangbat sengkara handre kandon kawi kapur le kebangangan ya nomor pran syad sukunsil ngalit berat ik sengkara jot apur sukunsil namar ba phim simla tip bat phim simla sngotu ubadeng usngotu halaka jing sngotu bat haba phim pat sngotu ti kabahaba nai karan napla nai sngo rublay ngada ong ru ye lada phi sngo hok to hok hala dia ada phi sngo ru bha to sngo le ru bha hala dia lada phi sngo rublay to sngo rublay hala dia handre ye ki jingle ki jingkam jong phi bar khoj ublay uthawi kadonot ya kata ka jing le taneng jong phi ba bisar lut ka perthei barok ko we ti dei na kata
ngan ong yipi bahang ni ha ka jala jungi lalong tik kumba blackmail da ka tengah ya utengah long tik kumba blackmail da ka kemi ya ukun long tik kumba blackmail da ka kiau ya persa namar ba teng ya ka kam jungki arngut kam jungki si tengah arngut wal da kia i ru handrei pause nakadaw jong no ya prayeng prasem amdei nakadaw jungki arngut pan badai nakatadaw ngan ong yipi ba lada pisanya ba pibot ranti ya ki hukum ki jong ublei amdan mano bala bandrat lani ban penki ya kata kalung yeng kabas kam ke jinget tang ha ublei ti menta nda pi piladon la katengah la ki kun na ka banta jong usinrat hikai yeki da ka ba pibot ranti ya ka ka ba ka bible ka hikai pi ba lada ka kentei lada kala don yala ujung tengah das ngau thu hiru yala dia ya ka kamram ba ka ka ba ka bible ka hikai pi le kat kum ka jing tha jung ka bible khnang ba phindup man bha kalong yeng long sam khnang ba ki breu banabar kinnom nut banwan muslia yang kami sam jong pi jong ki arngot ti namar ba ublei terkenrat hi ulabuk sijur bangin ya long kawai ti henrei menta hagajat bendri jungi la paria da ka dustur jungi hi kata ka dustur ajat keme henrei amdei ka dustur pede kabali niam le rukom ha kata ka rukom kaba ajat keme ngan ong yipi menta lilei kidang sya ya lam bakla syu saki wei pat kijat jing sya ya lam bakla te ka ka baka an briu kadon bat ka paria ya kijat bendri jungi namar ka jing bi ka jing le ka jing kam kat kum ulong shua man shua udah penbej renti tek patek bin pabin ngam ju tharai ba kita kinong le niam le rukom lada pin le hakan yam yap ne hakan yam im ba ong ba ka kan the kan ya yakman henry lada kialet siyeng si semru ukpa udan hakmat kabut ka kemi bot khon nongkong bot khon baar bot khon balai kumta terter henry lada ki ya ru hakata ka nyam karukom balale da ka kur ka jaj ru kaya chu lada kaya ka kan thei ru upanya hi uta urang ba kaya chu ka banongkong kaya ka baar kaya ka balai nangta ya saki kun jong ka banongkong ya saki kun jong ka baar ya saki kun ka balai kamut dapen bet biang tik khnang ba ka jingle ka jingkam kan om bakla henrei ha kan ni ka jaj ben riu jungi klems ngau thu shu ka khli rom so thu ka tadong rom so thu ka kan riang rom so thu ka pangkyang rom so thu ka jinget ayu bukum kani bat ka ka ba penlong ngi haduk kat ni ha ka jing sisa ngira dei ban wat ya ka daw tan rai henrei baro khoj yalong lut kumju Tede na takadaw ngon ong yipi ya ka ba ublei terkenrat ule ubriu umtip ai wajus ngau ba ubriu utip lut ibaro bat ya ka borjung konrat ukam tip khamba ubriu wat perkhat kumta namari ya ka baro khoj ya ha ka boy jong ukonrat ya ka kerteng jong pi jong baro khoj latho ukonrat hi ulatho ublei terkenrat hi uladaptho Dena kata kadaw balay bang soong yala dehi ngamtip ngadi uai lano ngan lek lano ngan im kan no sngi ngan im kan no karta jung ngan im nganom tip ya kayap ka im ka syong hi kati jung ublay henry ladang nginang yai perkhat kumkini ki jing sya yalam bakla ban lek bisar yano ban lek yoi yano ka khmat te ka bisar Henry ngan ong yipi balai bak kantin temen ka ong kumni ya utnget kiwei pi kloi ban penweng
lani yau tingat QA PUE Henry yau tingat lajong pinumla banweng ti de nang takadaw bakasa hi hakitu kibabisar Henry ngangam de unong bisar Henry habang ayu kay imlang salang bakalong kumta ngahikai ba pindup yas ngotu ba pindup yaman baha Henry omdei bangali ekanu bosniu Henry ngahikai pi bandup man baha jar baki basngam jar ki bas ngotu jar ki ba perkat bat ki ba puson kin man bahi hala ki yang kisam hala kay imlang salang jongki Henry jar baki kebakwa pan banlong mau jentut ai kin jentut hi hala kata kajing hala kaman sim jongki ai kin jentut hi hala kajing mut jong perkat jongki ai kin jentut hi hala kajing le kajing kam ko jongki namar balai manla uwe po uwe ubrio ngidon hala kajong kajing perkan Henry tang ha ubrio bo phai se ublei ngan ong ipi kalenti kamju bakla kalenti kan bakla ngan nom la hiru ban nget pa la da pi phai se ublei unyelam bakla ipi Henry nganget scam bala da pi phai se ublei na du kaman siem na du ka do not ko jong pi un ten nanti ipi hadu ba kata ka thong jong pi kan urlong namar balei ya ke ka bangang im ya la de ngan nom la ha ka jing tanju jong ublei ngan nom la ban le hak dak lani ban pen i kerki ya ke baro Henry ngayat ha ka jing syania jong ka man siem jonga ha ublei ngayat ha kita kilenti jonga kiba ublei hi ula na kam ta ka jing em jonga de manga bangan keren ya ke ban syukuran labla lani kelen perkham keren kelen perkham dina takadaw ba halaki sngi kiba hadu kini kirta kiba ngayat arpsan senam lenti ngayat ya kani kalenti bun ki kibangang mat akajing im kejonga Henry nganom la ban yathu lut baro ladanga yathu lut baro kibal ngalayat kini arpsan senam kalong ka kaba kinom la un mudur Henry ya kita baro tang kaman siem bat kajing mut kajing perkat jonga hi katip ti amdei manu ban batai ya kata namar phim simla yi song ya sa lang bat nga bat phim simla tip bat phim simla sungthu namar ba kade tang kajing pihun bat kajing bisni ban keren labla lani ban bisni ban pihun ban ben ban kho kani baro khon kadaw jong kajing bam krun kajing bisni hi kabam krun kajing bisni kabam krun namar ba kajing bisni hi borobor kalong thik kum uksan Henry bonsen pede haba ki bisni yeno kabam krun penban yala dia bonsen hi haba ki keno yeno kakarto haladi bonsen hi haba ki sakhilam ler yeno bonsen kangat pede hakajing im jongki omdan mano bala ban perkat ya kata omdan mano bala ban tip ya kata Henry uta ubasania ha ublei uperkat ba ublei hi un ai la kanong ya kita kibale ya kanu ko basniu klem perkat ala dehi kiyo badena kata kadaw mentangan ong ipi lada ubaduk uyam lani ubasyaban ben uyam ublei terkenal ukloi ban skap Henry ya kiriu arsatap lani ya kiriu arsap kan ong ipi kumba ong ketien jungimo Henry ka kentien trai ki ong kiriu arsatap najrong kilong tik kum kilang brot hapo kaman sim penjot mensim suri sudah ban bam lani ban penduk lani ban pentrony lani banom aila badena takadaw ngakran ya ita ikong ru nga ongkum ni lada pi trikam sorkar lada pi ngurus pa lada pi hok lani pi kristan balai ngi ubarit baria ubadup unam don hok ban kran ban khana unam don hok ban le ki baro kini baro khoj kidei hi
ki jingle ki jingkam jung ki brio jungi hi ban pen sadin ya ki brio jungi namar lada ki tiplut baro kumba ibadeng ishir lani ikran ikana ti kamut kajat pendriu kalasai ti kamut ki mantu kim don shu ti deina takadau baki sabishni ya ka jengkran jong badeng ki sabishni ke video jong badeng namar baki tieng bakin nom yo tu shu badeina kata kadau ngakren direct ya kani kenang ba pindup ya syai ti bunsin ngasih perkat ya ki youtuber ya ki media hangni hajalajungi balei bang soong ba ki youtuber ki media hangni jalajungi ki dang tieng ki dang artatin balei sekiwe ki jala ki ya chat namar ba ki latip ba ki nong ben hi kim judu lani ki nong ben brio hi kim judu pile e ka badairu kin ben pile ya ka bomdairu kin ben ti pile e ka baru kin ben pile e ka basniru kin ben Henry nalade kinom la bande ye te deina takatau phi ki ba don ka jingmut ba bha lani ban pen bha ki mlang salang ya be chakman wat randin tang bakan mau ba phinom klet ban syania hublei lani ban bu ka jing duai hublei phi ba don ka jing thumu ba bha na ka ban ta ba bha na ka ban ta ka ba bha na ka ban banta ban pen bha pat ya ki imlang salang ti syania hublei un ptien lanti ye phi hala kisngi hala ka jingle ka jingkam jong phi ban phin nang yai man bha ha kita ki jingle ki jingkam jong phi ti deina kata katau nga ong ipi baru khoj ki don bun ki boni kendo enga kersan lem badeng ki video jonga kersan lem badeng video habanga ngadi tang ubri ngon kersan kumno ken nganle kumno ken handre ka bakongsan kamut haba pikwa bangangan kersan ipi kalong nengkong bangin ya tai bangin ya wat but kumnu ngin le ngin kam hendrei ka ei ka ba ngayu i hang ni kade tang ka jingle rampong bun sin hi yakin ya kai kinia biria kinia jong ki khna kai kiar khi kiaro ki ong bastan ya ubrio bakrane ke jing sisa kida isi yap ha kani ke jela kida isi yap akani ke jela namar bale ngan ong yipi babun e kiri ublay babun e kiri ublay bagi salong kumta handrai ubadeng pade ngan ong yipi ngamla ban ong yelde bangade ubri ujung ublay namar ngade no ubapo ni bapo tam bat ubarren ni barit tam ngamtip la ublay unmap ne emyanga ya ke jingle bakla ke jonga ya ke jing ya palat ke jonga ya ki eki banganga im tang hakani kartaru ngasngau bangalong ubri ubang ublay tip ula ne mla ban map inga handrai ngai ai duai ngai karpat yu halaka mensim jonga khanang ba ublay un pelaj yanga na ka jing jenjar namar nga khawet dan nga ting ya kata ka jing bisar jong ublay badai na kata kata handrai hangni kibun kibala tip lupa ya kalenti lej ya kalenti wan kila yui kasket kila dab don lupa ban poi sya beneng ne sya dujok ru te dei na kata kata ba kila long blay ba kisa bisar kila tip lut namar ba ki dei ki blay ti dei na kata kata ngan ong ipi pipan kiba long sipara haka jinget ha ublay lani kiba sngoto kiba perkat kiba puson iya ka ka ba kakten ublay kabatay lani kapten ti ipi tolong borobor kiba kongo tobor anti ya ka ka ba ka bible ka hikay ipi babon hi ngan ong ipi kiba syani ah ublay kimju karan lapla ike boro handre bakaran lapla kadei ya kitu hi kibrio kibalandet ya ke jing hikay kiba ka bible ka hikay kamut kiyo jing hikay na ki gentil kibut lang yaki handrei ki klet ya katanra la jong handrei kiaro ya ka jong kiwei ki isi ya ka jing hikai jong ka jing long tanra la jong ki isi ya kaktin la jong ki abut ya kaktin nong wei bat kisngo sarong pan kiaro ya kaktin nong wei
kiaro ya kanyam nongwei ki ibeng ya laki jong bade hangni hi safaria prat la saprat ya kajat pendriu de na kata katau ba hadu mentamene lalu ti im pej pej haba pej haba paw haba shai hanrei klam sngo thu shu kumno ki luti bat ya kata kiba luti ru kiaro ki ong briu babha bat ya ki mentu ru ki ong ki briu ki babha hanrei ya ubriu ubaya hok uba im hok uba kamai hok uba ya sisur sidur ki ong ubi ti ibadang ilatip baha ti dena takataw habang nga im hang ni ngan ong ipi tang hakat ini irta jong ngaru kadai kabor ka jong ublehi ubala batai ubala putin ti nga kumno bangan im kumno bangan kran ngan khana langba ka jing hikai kaba ngayo na ipa ban na imei hadu ba ka khlimat bakadu ba ngamla shu ban klet ya ki ba ipa bat imei hikai nga ti hadu kan khlimat ay kan mau ngani ay perto ban nganomla hiru ban siu kliang ya kador jong ipa imei ti halaka jing duk halaka jing kerdu halaka jing sakano halaka jing sakaran ben hanrei ngai kemen namar ba ublei don rokan ti deina ta kadaw ngon ong ipi ba kijing le kijing kam jungi ki brio baro nei omdan batip langi le ka badei ne ka balaj ngile ka babhane ka basniu hanrei tang da ka ba phisyong perkhat halamarwei bat haba phiphai se ublei tang katahi kan sapen ilut ya barokhot kijing duna ka ba phidon lani ki ba ngingi don ti dena ta kataw ba ngasngau tenat ban puli ka bible lani nga kemen ban puli ka bible namar ba ka ai jing sngu thu ka ai jing sempang yanga bat ka pan perkhat yanga ya ka jing im jonga kabanga nga im te dena ta kataw balei ba ngasngau tenat borobor ban puli ka bible hanrei ka kabanga ngasngau thu ngamtip ba phi asngau thu nim sngu thu te hanrei habanga nga puli ka bible ngaju ong borobor phi to perkhan to puson halade ban lada amdei tang ba phi pet ya ka video junga hanrei ya ka kabanga nga puli phiru lada phikwa ban ya kat kum ka ba phi sngu thu halade ya ka kabanga nga kran nga khana tele akumta phiru phindup man baha ban ka kabanga nga ya ngalayat ri ngalayat buri bro sikata namar nganang perkhat nga perkhat ka jing sngu brio la jong ba hatu yo ngale bi hatu yo kamdei ti hatu yo kabakla henrei ngangat jenjar penban ladi ti deina takadaw ba nga laislur haublei nga klem le ranchu haublei bat nga yat da kan galanti namar ba ublei hi upan skam nga ti hakapur bangale ran ngangat jenjar ladi laj na ka jingyam laj na ka bayam hanrei don kapur kabang alayu upang hadu ba klem kendit hadu lai singiru hanrei ya kitaru ngamju yathu hano namar balei ngasngau ba kade ke jingkerku ke jong ublei namari ki barokhot ki banga ngasyam ngahun halak mensim lejong hanrei ngai kerpat ngai dua yu ublei bat ngai kerku kerteng jong u rara mdei mo u kemut ngamsim la ni ngamsim la im ngamsim la sa hadukat kini gisngi ti dei na kata kata ba ka jing skam jong kamensim ke jonga kaskam tangha ublei om ha ubriu ti dei na kata kata ba ka kabanga ngasngu thu tang manga hi ngatip amdon mono wala on batai halor jung kita ti menta kasngi ngan puleno na ka kitab hawar na kalnong ba arpunyau to ka video ru kala aslam namar nga ngadi ubri bobunya ti menta phi baro kiba page ya kani video junga ti sngap perkhat puson dan pede kiba page tang tok kamot kila comments no basrai namar bomla sya ka mansim ti dena takadaw ba haba phimla sya ka mansim jung phi ti bunsin kai lam baklapan hanrei teng haba
pi sngap abai keren khana nei udon unong chun jong pi akamat jong pi ru tolong borobor ibriu ki bai aisha tila da ukran ai unkran pankut undala de keren kut sajuba ma pi pan ti hang tahi pin satip ba ubriu tang da kania ka jong pi ru lada pinut man penrem lane pila man penrem yu ula chenran yi pi handre borobor de ki jingle lapla ki alam bakla penban wat lada kadai ka hok jong piru handre kalong tik da khongpong kamut syakar khu penban uta unong sun jong pi namar ba kide ki jing bomla bansya ki jong pi ti haba pila bansya pade ka hok jong pi kayang namar u blei udon hakaliang jong pi ti bonsin haba pinle pin kam da perkhat bah hala dia namari ki eke baro ki jingle lapla lani ki jingle karki lani ki jing kwa spa karki lani ki jing kwa eka spa bomhok ba pi kwa asuk kwa aram kai lam bakla penban ye pi bat ka penjinjar penban ni ki jing im jong pi phim chimlala ban sothu e kata handre ngan ong yi pi ba haduk kat kini kisngi ngam ju kwa hiru ka pisayu e bat ngam ju kumen hiru katak pisato lani pisa bamsam badena kata kadau ba lada kibriu ki keren ru da ong ba ubadeng udon perlok teng baduk ho kede kejing sisa ngadon perlok tang ki baduk sudah kede kejing sisa ngamanjur ye kata ka ba kibriu ki komen senga ki ong ba ubadeng le ude perlok baduk handre ngakan taj pat ya kitu kibriu ki bakeno ba ki ong hana ba ubadeng udon perlok ya kitu ki menluti surok kata kamut kin sngut ho himaki tilada kadon kajing tokit lani kata ka kajing sya keli tokit haki briu jong ka an ngate ngasat khu jela de namar ngamde ubri hukum ta tikit himaki kita ki bakaran lapla lani ki bakwa pan pentho bria kit himaki tilada de banya saka an pan kan ong ipi ibadeng de im jung kwa pan pensitom namar ba ila deptip bat im kwa hiru un pensitom ye ki briu lojong handrei ladang ayat kamut ngalong tik kumbang pensitomik beri lojong handre aiken perkat hi ngam juga ban le umta wal dang adei ban sya ya ki kijing bar khoi kijing sya keren ben bro ngaong ipi nganom le kaliang da ka basniu ya ka basniu handre ngan le kaliang ya ka basniu da ka babha kata kadeka ka ka ba ka ban sim junga kadon piles ni ngan siu kaliang be dekaba bah sipau sya ya ka kaba kitu kirus ni kinle henry hadu ba kinda snguram kaman sim jongki hadu ba kindangat jinjar sendon kata kade kejing karaikot kejonga nganong ipi nganom siu kaliang dakaba sniu dengan siu kaliang ar sipau sya dakaba bah ya kabasniu hadu ba kamen simbriu ka bom sngotu ru kan sa sngotu ti kata kadeka ka jinget bangang don gumno ubri unum tim tang habakren bakhanaru pila deprem lupa henry ngan ong ipi sadaki kambang ite nganom tre dalile henry tang hakaniaru pila deprem lupa te dena kata ubri ubakhenkor ya kania ka jutang kat kum ka hukum ku jong play ngan ong ipi udai ukon jong ublai unu ubayat ya kalenti ke badai bat ubakran ya kanam ka kerteng jong ublai udai hi ukon jong ublai ti om ye ki mentok mensyukur hande ki ba najrong kemut ki kran thik lakum ki rukhut kat ba mensim pan jong ki kadon arsartap ti de nang kata kadau ki ong kiru arsap ti mentangan pulieno naka kitab hawar na kalnong ba arpun nyo wat saistan syapang kabala syai bunsin kibala batai lupa iki barokot kilong tik kum gitu scientist mo dei na takadaw ba ki scientist hi borobor kimde kiri ngit blei ki batai ki barokot banyalam baklai ka perthei wat saistan syapang kabala syai namar pimtip ayu kanja hakata kasngi uai pat unyaro yepi handrai omdei dak sentur jongpi da unong wei dak kirmiang sentur jongpi umau ukhia bat usiap usion
Handre ka jingdom ubi ka kham khia yaki baro ar. Ka jingdom ka karunar ka jingbitar ka taleplin. Handre banut yapan bat ka jing pihun. La ka bamai habapau ban ya ka jing buri. Ka jing penmong ulong lapdiang sngubha. Kijing do jong unong syun la asyania. Ubalang ya u ijli ya kangap. Handre ya ubatkan kabaktang ru kathiang. Kum kasim kabahir sakma nalakas kum. Ulong utu uba petwir na layeng lajong. Ulong utu uba petwir na yeng lajong. Ka umpnyang bat kajing ubi kipan sngobhai kadunut. Handre kijing kuslai kipan sosat ya kemensim. Wat ino ya ulong lajong ne ulok ukpa jong pi. Kumta pin don kam ban lech yeng. Uhenmen para ha kapur jing kordin la ulok ubah hajan ya upara ubah hajengai. Tolong ubah start kukun bat penkemen ya kadonut jonga. Bangandup ai jubab ya ubah keren benyanga. Ubri ubasian uyui ya kajingma bat uburi ya ladi. Handre kibabi kitur la katur bat kisah jenjar. Tokni no ikasopti jong ubaba jamin ya uso isnong. Bat benda ya baba jamin ya kinong wei. Ubakarku yala upara marjan da kasur bajam. Habaki dang step pernga unsya keno ba utim brio. Ulap bunyop hakas ngislam bat ka kenthe aluki kia seriem. Ban khanglat ya ka kalongkum ban khanglat ya kaleer. Ne kumban kham ya ka umpanyang hala kakti kamon. Unar upenep ya unar bat uwei ubri upenep ya uwei pat. Uba sumar ya udingso dembur unbam ya uso jung u. Bat uba syakri hok ya la ukenrat unyo buram. Kumba haka ka khamat ka syat ya ka khamat. Kumtaru ka jingmut ubriu ka penpau syabar ya ubriu. Kanurok bat kanyamra kim juhun. Kumtaru ki khamat ubriu kim jungya. Ukhiu san uprang ya karupa kaslem ya kaksiar. Ha kajing yaro katenju ya ubriu. Bat kajing yaro katenju ya ubriu. Dung luwet ya ubit ya usenrei ha uthlong. Rangkat bat ukyau dung. Lajar kata kajing bit jung u kan i no ya u. Da benya bha ya kajinglong jong ki kenhun blang lajong. Bat sumar yala ki kenhun merat. Namar kaspa kam june junom. Namar kaspa kam ne junom. Ne hatu kapang singat kasa pateng la pateng. Anda lakit no ya ulang yam. Anda ulang lung ulami bha. Anda lalum ya u lang klau na lum kilang brut kin ai jan phong ya pi. Bat kiblang kin siudor ya kalangka. Bat kiblang kin siudor ya kalangka. Pien pahu dut blang bandi ma pi. Bat kayeng kasem jong pi. Bat ban kersian ya kisyakri kentei jong pi. Kani kaktian ublay. Kani kajutang jong ublay. Ngasengungu ya ublay. Ti kai kaba ngapuli na kani ka kitab sa perkhat sa puson himapi namar ba hak kitab hawar kibun ki bapen perkhat bat bun ki kantin Farsi ti yakini barokhon ngangas nguthu handrei ladang pensai ye piru kanang jrong ti namar ba kapur ka video ru ka jrong ti teng da upload video ru mo ti kawai ke video tang slam ke minit la sikan tatam ban upload ka bampur ti don teng ba ga network kambiang ti dina kata ba ngahap page kat kum ka minit kat kum ka pur ti ngin sai kendu pan ha kawai par ka video
ti ai ba uble terkenrat hi un kerku ye pi yanga kamiet besuk kemen unda undri un sumar suker yangi por bangidang yotia ti un airu yangi ya step besuk kemen un peten ti yangi unda undri un sumar yangi un ai yangi kamai kaji kababet babiang un ai yangi kajengkot jingkya ti un khnang ba undu pen i yangi kalanti kababet ti yai dua ye kerpati u halagi sngi khnang ba nginduk man bha ti tangkini kentien kublai sibon ni fibro kamiet besuk kemen